Shubor nakaslem jong unong Saiñ Hima. Kajingyo jong ka Voice of the People Party ya usimbol jong ka party da upra kaya hap ber kajinglong jingman jong ka Jylla ka bamenta namar da upra ngi jupe e ki start ki kaba bad upra ngin pe e kajingbam sap bad jingbom hok ha ka Jylla ong UMP u Dr. Riki Singkon u Dr. Singkon ula penpawe kani hajing alap election nak benta u kertong jong ka VVP na Juwai North Constituency u Andrew Shulai Hamadan Marian Juwai ha ka janmiet jong ka sengit ho diang u Dr. Riki ulaong baka Voice of the People Party kamdei ka party tang bane khon ki election handai ka de ka party ban penkela ban penthamai ka perkhat perdan jong ki brio ula benrap bala seng ka party halor ka nongrem bane khon ki election klem ka board jong ka pisa ka bajelai ha ka Jylla Meghalaya UMP jong ka Shillong ulaong ba ka Jingyo I jong u ka Jinghiar ha ka kam Saiñ Hima sima ha ka Jylla ka Sdang Naduh Snem arhajar iwei ha ka baka yeng dorbar thawaan jong ka assembly ka badan ha khandailan kala Pluh bat kala ingkhong lut ulaong shu bah ka tu ka jing Pluh omdei tang ka assembly ka bala ingkhong handai la ingkhong lut ka jing khot jing suba jong ka kam Saiñ Hima sima ulaong bementa la at pusau Snem na ka jing Pluh ka ka assembly handai hadu menta pat ompat shamna dap shna ya ka assembly bat ka basngo thamula ka long baka dum jong ka ying assembly ka badang shna thamai ka kelon bat hap bat ka ni ka pen I baka jingbam sap kala Sdang na la ying haba ai khublei ki pat ba halor ka jingkershan jong ki u ha ka election MP bat haba ula job don buram u Dr. Riki ula ong ba udei u shakri jong ki pat ba namar dei maki ki bajet ye u ula kularu ba unai ka jingkershan ka bahatam bat ka bakhot ka basuba tangkum kajing penshai shafi ki pat ba bait haga bedei bat kajing mi jong ka party ka jong uprak ni ka Voice of the People Party lani ka sur ka jong pat ba ngam tip haga ni ka por kat nungat na breng jongi ki babu ya ka jingkli palay ba kami ka Voice of the People Party palay ba kami ka party ka jong uprak ngam tip kat nungat na breng jongi ki babu ya ka jingkli bat ki pusang panjuba ya ka bakum ka jingkli namar nasno kamlong ka badai ban shubut ya ka party klem latip ya ka nongrim kamlong ka badai ban shubut songshit ya ka nunganu ka party kamlong ka badai klem da snotho shano ka nyalam ka party ini kilong ke ki bang sno bakalong ka don kam namar hakane ka parthai hi ka bangi em ngi I ha ka bakum kini kisngi ki por kamtam ha ke por shwa ke election bakimi shibon ba ki party agabala ongru yangi hakapor ngi Sdang yagni ka party oh lade kapor election longkum kapor liur agaba lami utit bat menta lami sagaway ka party tit ata ka de ka bigi ong bat nagabenta jongi kum kinongilam jaga party wat haga ka por ngi don tang khndiat mut anre ngi scam alor kanongrim ka bangi ngi yang ngi scam no mangi tip balai bangi mi perthai Pai pa be na kwa ka por tang bagin tip balay bagami ka Voice of the People Party ikan mau ya kan jing shisha aba pai shene ka persang ban batai lani ban define ka ka politics tangi pai ban persang ban define ban batai ka politics aga ni ka Jylla ka jongi kai ka bangi sham kai ka bangi I ka politics ka bangi snow ka jing batai tu ki pre ka dei ka baca clear denam dena kata kadai ka baki ong ke pat ka baca clear ka politics kadai kata ka babun ko ong ki pet lailom laiwa banyas no banya tang ban kren ru la thai la jlep langya ya kata politics but don ki bom tu kuma yo so klam ka pisaru umlong klam ka thok klam ka shukor umlong klam ka penbe ru umlong kata kadai ka politics ka ngi snow but kani ka judge politics anong epi kabala pen herdor ya kani ka Jylla ka be jongi kabala pen sadin kabala pen randin ya kani ka Jylla ka jong na ba jong pi but ngai I ya kani ka jing snow kani ka jing snow jong ki bon ki balang ya kani ka judge politics ka ngadang dek ban ong ngai I ya kani ka Sdang Naduh Snem arhajar labanong arhajar iway baling ong arhajar iway kalong badai katu ka Snem agaba ngila do no ya katu ka yeng dorbar thawaan ha ka jing bamdu jong katu ka ding hau benai January la dengan bakla agaba kala bamdu ya ke babon ki benta jong katu ka
kate kai assembly hangte hapok khandai la but they Naduh kitu kipor mentang lakat arpu sau Snem adin bangila du itu ka yeng dorbar thawan shano ka don kata ka yeng dorbar thawan hadu menta ngempat don bat lang bagi lat bathai kubor ka ka bagi i agaba yegi digi paya lani ki kenro ke blasna hangto tanda ka khtiru lalak ban khlom ban pen hap ir simen nangta aga por beki ong mantau Snem ong tu speaker ngam da kemau bha bangin siyo ban rong aga tu ka yeng dorbar thawan ka bathmai rong patrong kala hap ka tu ka turun kata ka dom chong ka tu ka yeng assembly ngai hangto ya ka jing hyang chong ka jing soto ya ka jing corridor bat ya ka jing corridor chong kani ka politics hadari ka jongi kabang ong wat na la yeng la jong ru amsalya ban ya klom mo ban klom ban tu na ka yeng la jong ban ya bamsap na ka yeng ka sem la jong kat ka yeng la jong manu pi bam kwa ban sna ya ka yeng ka ba internet ka ba byang ka ba paka ka ba net ka ba long sisa ka ba kibreu ken pet bat ken khmi kenong wow ka jing internet ka design te ka byang kan jogato ka ba nei ka way na kita ki attractions ka tourist attraction kata ka dei ka jing thu anai la ka ka jing thu bat ka kam ya dei kam don jing mot ai ru em kata ka bangai i ha ka ne ha ka jing persang ban bangan pet ya ka oleh baka hiar khat ni ani ngai Naduh baka tu ka berim ka tu hadu menta ka ka bathmai kam padon ka basa kalom ni i ya ka politics tu ka bla hiar shaki benta ki basatrai tu chong ke baro bat kham tam le ngai i emat dei Naduh tu ki Snem hi ha ka ba ngila pendon kam daga sakri mo ban sensal ya pi badanga ban pendon kam daga sakri kabaran ki khamat hurai kamat la kabaran ki skor kam ya slow kabaran sentur kam lat keren kabaran kani ke jep ka khli tangba kabalang sudah kabangamut bangom kapisah kata kalong gajing sisa yem dei ban klet bo blehi lobo yang aba japi ki jing thao ki ba kodor ki jabu balong halor jong ki ai baro kumaong kaktin ong usim David ubreu lang ayu ba mekan mau yu baru kono breu ba mawan khmi yu naba mela pelong yu dang khndiat kampo ban yu blei ban mela bo ki kti jabu ya ga ban yo e ga jing sensa halor ki kam ki kti chome baro kata kadai ka kardan ka jong breu ka bo bleu labu halor jong ki ai baro ke baro kilong hapo jong breu kai ka ba ki ba don ki wei ki jing pelong ki jong blei ki dei ki ba hapo jong aba jong pi nei ka ba susi kalong bahakan ni ka benta ka ba kom santam jong ka jing em ka jong breu ka balong ru kata ka bo blei ula depan sandur ka balong ka kam ka ba kentang ka de ka politics dan ka sensal kana ka bo blei na dengan shem ya ka jing sisa na ka tin ka jong u ka bo ong mewat pen keriang ya ka jing bisal ko kenom sensal jong Israel anda melapoi sa ka ri jong ka jing kular mewat nyau silang khmat mewat bamsa ong bikin ke jong blei naga benta kenom sensal ke ban sa shimti ya ga ban sensal ya ga dagar Israel bat nang ta susu hagetu adie me ong mewat pen keriang ya ka jing bisal mewat nyau silang khmat mewat bamsa penbot sakawai ke kentin tang kawai hanrai tang ya ka hok men bot pat kum tamen im tang ya ka hok men bot pat kum tamen im o ki pat ba sa inga bangan sot ki kap tu kat ne ki jing sisa naga nong rem chong ka tin ka jong blei ka ba hadu menta kaya ne kum jo kam sim kala ke jo ko perthai ki kala re ka ne ka jing sisa ka tin ka jong blei kaya ne pom jukut ikan mau ikan ka jing sisa ru ba din bo blei ugi kon Israel anda kim hon shu tang ha jing sensha ju kenong bisa kila dawan o blei bo kin yo no lo jong skim but they blei over jet they blei bla pensle yo skim manin kong jong Hima Israel but ni i ye kat shu ha jing ya len ti against street jong jat Israel kat ba kita ki skim kitang sensha daga daga nong rem blei
jong hok pat ka jing sisa ni ya ka jat pun Israel bakalong sisa ka jat pun riu ka badap ka babyang ka jat pun riu ka ba hakli am shat tadong ka jat pun riu ka ba laban ong ka ba ai am ka ba shim ka jat pun riu ka ba blay upandap ukerku ya ke jing dan kam baro ka slay ka tiar jong ka Hima Israel jong jat pun Israel ban haba wan nong shun na kaleng Sodom deu blay ba yang kumbau kular ngan long nong shun ki ba shun pi ngan long nong ile ke ba ile pi bat kata kadai ka bangi i aga jingyat nanti jong ki Israel hapo jong ka jinglam jong ki Snem ki ba yang haga ta nong rim blay jong ka sansar kadar bangi iru bag history ka itu ka klemat baki wan ki Snem ki balendat ya ka nong rim blay bat ki ba pandon kam da ka nong rim breu haka jing sansar kadar kat hado ban thot lane ban nam snapshot yauta ye ka sur ka jong blay kai ka bajai ka jat ni Israel lane ka Hima Israel ka poi upot hado ka dekat arliam bat kitu ki traishnong kita ki khon Israel ki kalalong kom ki mrau ani ki sakri hari la jong ngaju persang ban ngai i ngaju pri Snem ya ka ne ka ri ka ba et ka jong i ka ba ka jing yat nanti ka jong ka aki por ki baman swat ang don ki nong elam ki bangi rasu sarong na ka jong ki ngi rasu sarong yaki kum kita ki nong elam andrai ngo ong epi hakini ki arpos nam tom hadin ngi i sisa ya ka jingkala khongpong jong ka sansar khadar aga ne ka ri ka ba et ka jong na jong phi bat ka ne ka jingkala khongpong haga sansar khadar aga ri ka jong i ka dei ba ki la klet ya ka ta nong rim play bat ki la sakri la ni ki la mani daga ta ka play pisa ka ba ngila pet hapo ki mo ki pisa ki jong i don ka khle ka ba don ki khmat kam i score ki don kam yo sko center don umlat kren ka khle don re ka balong suda bat ka ne hi ka pen her ya ka ne ka jat pen re jong i ya ka Jylla ka jong i swa ba kan rakhe ka jing dap san pos nem joka shaki banta ki ba shatrai do jong ki ek baro ke mi ju su sarong kom ka pule puthi kom ka kot ka khia ka yok ka kot ka kata ka roy ka par ni kata ka development dang don ha ki por ki momen swa ka jat pen riu tip play jat pen riu ko ba tip ka akor ka burom ka jat pen riu ka ba burom mar kaliam ka jat pen riu sisa ka ba habangi wan shini ka parthai ka ba wan shini ka parthai ban kamai ka hok ban le hok ban tre hok bat kum ta ter ngi i yakini ke ba kodor haga jat pen riu jongi bagi Sdang bandu no yaki tang hakini ki kendiat Snem bat ngamla ban len baki ek baro ki Sdang ha badko ka sansar khadar ka wanra yakini ek baro ba panhiar yangi kum ka jat pen riu ha kita hakini ki Snem kendiat ki let no sanpo tuli ki Snem jong ka jingyat nanti ni hiar sigi benta ki ba shatrai do batnya iru ikani ka wei ko balong ka jingyat nanti ki khon Israel man baki rakhe ka jing dap sanpo Snem ka ju don kata ka jing pelat lut ngai i sisai ka niam dei mga so sorong jong ka jing mi jong ka voice of the people party ngam ong baka dei baki sujarang khat rei ngai i yakani ka wei baka don ka bor ka bla sundat ka bla penki yakane ka jing mi jong ka voice of the people party nganoi pi ko ke pai pap e ngam ju motor ngai la de bayang khmat jong pi obalong tang unahi kai arpunyo Snem na kemen ku unahi kai na kemen kum utau sakri baret jumutrai bangan sim bekarai bangan rong sel bakum kani ka jali ka bajaknya ka ban thok ka baklam pisam long bat kum ta ter bangan rong hak bakum kani ka jali teng hadu mentang ngaju snow lengo ngaju thoi ngasa tang hak lengo habang perkhat kumno ubriu bakum nga ubale rajbi pan yang pat ba hoi ban jalap jaga kertang ka jumutrai hanno komo ongi ba adam aga sien bading kong adian bi khot janga yuwer janga ban ya don banta ba ka revolution ya la kari hang tei po madan he maulai yang wan se doktor kwa syukran dang sikentian arkentian ong pha inga bangan jalap jaga kertang ka jumutrai di su hanno ngan kren nei pha inga ban kren pat ba kham tom bai dei bakani ka kam mo kam ju ki nang salang ani ngatingas ngam sola dan rai na marga jing penbor jungi ngayeng ba ngakren ngam tip kat 2 minit ngakren tangba ka banga mau hung tu namar hak for ngakren
ngapen syong nong rim ya kijing kren jonga na kijing shisha juga ketin but one kawai ke samla kan thei kom ba kijing kren jong pi ka kta ika don not jonga pat na sastang ban soto ya kan kijing shisha bangi one ra na kan nong rim ble haki ek baro ngila ban thau thamai ya ki bal do jing kan men but de hanta kabla pens kam ya kabanga juong ngam snow that line habang rong siya ka jeli jonga Saiñ Hima sima kataga politics ka bajaknya ka politics ka bahap ya talk syukur anga pada ka parti ka jongi kam ngim i kumta i bagade ka sandor ka jong ublay i bagade ka kam ka bakot ka kam ka bakantan ya ka bangi don kam ya ka ban wanra biang ya ka taken hagani ka jela ka be jongi ladingim le kumta sanukan poi kalawe ki khon ki kti ki jong pi bajonga bat ni su sarong bau blay usai ya kan ka parti ha ka por bakat jelajui kandap artat san po Snem aga bah ka ar akat khandai tri ko nai bakat wei jong Snem ar hajar ar phoi bau blay usai ya kan ka parti ban mi shakmat ban net siga jat penriu bat ongko ka jat penriu atopi honse ya ka ni kananti ka blai lam yangi ya kan ka politics nomor bonong ka blai lam yangi akini ki khandiat Snem ke balik no ka politics ayu ka blai lam ni ka de ka politics ka bomdon ya ka daga jing i jingai ka bomdon ya ka jing kit khli I ko man ja ngai agi aka ke bangi ju su sarom de na ma ka daw ango you play obla bo hat ni kita ki basengi ka de ka party bandon ya ka jing soto ngai I ya ka spa ka bo play utang kai tang ha ka de ka giant hills I spa ka ba pau halor jo ka me ramo halor jo ka me mariam ispa kabo bleu tentai shate shapo kendo ayu shok ngim don kajing itnat chong kilom kiwa kajing itnat chong kitu kiksat bat jong kiniki mo kiwa ki ba khoi fler hagi don ki jaka re ka bangi I kalong yakini ke baro I ka bakin do kindam lada na I yakini ka wei ba ka voice of the people party kom baga thrang yakaban pediam pan bha pan kladur daga daga nong rem blai ni thrang bat ni angnot bha ka wekas ni ngin long sashisen pat kata ka Jylla ka bal ban yang halaki jong ki kita am sho kata ka Jylla ka brang nek ban krong namar kat ni blai ula bo yaga spa haga ni gari ka ba e chongi ka bangi don kam kalong tang ban sule hok tang ban tre hok tang ban le ek daga daga nong rem blai ni thrang ban ni angnot bagin ra yang ni nam ban ka burom chong kan ni ka Jylla ka be ka jongi ban namang pi kam don ka be kam don ka bamla ladangi pentri kam daga daga nong rim blai jong ka hok pat ka jing shisha haki benta baro jong ka sensar ka khadar alron ka por hab ngan delhi ka wat pang ban rong hapo jong ka off ka tuka reception room ni kim sa ban rong yangi bat nyong min le kamlo ngin shanya tang hop lai bangin yo ya kata ka symbol bangin yo ya kata ka jing ito ya ka party ka jongi bat shisha aga por bangin yo no symbol I shisha bo ka jing mut ka badon honu symbol kalong ka jing unu symbol hi o ba ket jing mut hadu kata kham tam ka bidhei bat ka ni ka Jylla ka it ka jongi bat ka jaj pun riu ka jongi aga badong ni upra ni pe yo stai daw ni upra ni long ni lang tang yaki aka kiba kodor kiba bitdor na kabanta chongi kum kari buka